Paralong, kawai kacing kabadan ha kacing imcungi, kadai ba, ngila ya compare yalade bat kiwai pan. Ha ka ba bon sen ngila lengo, bat ngila perkat halade ba, balai ki biang kibin, bat kilong successful ba, ha kacing im kacungki, hanre yalade pat amlong. Hanre ngim persang pat ban sengutho yalade. Parlok kacing yal enti, bat kacing mut cing perkat cungi uwei pa uwei, kamlong kabaya kacu. Te kan mau lada kadok ha badan ha kakwa ban her syasuny kum kisim kahap ban perkhat jeleu bha ha kacing im kacong ka ba kam dei ka basuk watla kala cingi ya ka duriau ka bayar bha te ha kini kisngi ba mata namar bala bon palat ki social media kane kacing pelmelian ban compare yalade bat ki weipan kala kala long ka basneo palat hado kata kata ha ka ba man la kasngi ngi la shui ba tang ya kacing sukses jong ki wei bat kum ta ngila stang ban kwa le lang bat kwa ban pen bot lang kum bale kiwe hanre ngila klet pat yala ka sap la chong te kum kene kicing perkhan suki kala pelong yangi kibreu ban sngosi bat do cingkremen ha kacing imcongi nakata katau ka story mata kasngi kadai namata chong kito kibala chupal mlen bha ban compare yalade pat kiwe pan te sapen bat sasngap ya kene ka video hadok ka bakun bat to like ru ya kene ka video haswa ban sedang namar ba kane ka story kan chen ya ke ka ba phila prakhan te la don ka we ka shnong rit ka ba kham changai na ka sor bat sau dong chong kata ka shnong la don ka we ka khlau ka ba he ba ka ba tap da ki senteu sudah te ha kata ka shnong la don ru uwe ukhna shrang uba karteng unathan uta ukhna udai uba trei sitom bha bat uba chamnot bha hanrei udon pan ka wei ka cing pemlian ka ba pelong yu ban sengsi ha ka ba man la ka por barabor ucu compare yalade bat ki wei haba upai ya uperlok chung uba kerteng uliam barabor mo ucu yo best grade ba hapo kelas kumta unathan ula perkhat halade ba ngaru ngakwa ban semat lang kampalat ban yu la don ru uwei upara mercan bayasa lang bat uba kerteng urian bat ubalong uba reus pa ba hang ta unathan ula perkhat halade ba ngaru ngakwa ban won pisabha kumau te haba ulai i yaki keto kane kibala ban mare stat baharu unathan ula perkhat halade ba malai ngamla ban mare kham stat ban yaki kumta kini kicing mut cing perkhat kala pelong ya unathan ba dan show iya kacing hun cing suk bat kacing kemen ha kacing im kacing mau cup lek cimut bha hakikam kicam cong bat cukwa hiru ban lek kemen ai te man la kapor ula cu perkhat halade ba balai ngamla benlong kum belong ki weipan te hakawei kasngi uwei utmen ubastad ula wan cengo iya kata kasnong cong hakaba borok kicu khot ya da ukran pacu uta utmen barbar ucu sneng ucu krau ya kibreu daki kenten bacicai bat daki kenten badon cengmun kumta unathan ro ula lech sabadon uta utmen bat ulong artan kranpa ngala tres tom sisa hanre habanga wi ya ki wei pat ki bala khamle bha banyanga nga songsi bha sisa ba nga sngo ba ngamla banlong kumbalong ki wei pan ukran pacu ular khe badul ong artat ba la shai dang step tuan ha wei udang temen ubadon ha kane kasnong kumta pin sa syam baro ki jubab jongpi hangta te ha ka step ka bobon unathan ula lech sauta udeng hakaba ukran pacu ula ap lampai hangta bat ula ong ya unathan ba pej bha saudong jong kane kacaka nathan ke ap yo i kumta unathan ula pej saudong jong kata kacaka bat ula ong kranpa don sipun bha kideng ki baye pher don ru ketok kene kideng ki bacrong bat don ru ki balongkon don ru ki badon sipun bha kiso bat don pat ki ba em don so ukran pacu ular khe bat ula ong artan manta perkhan lada une udeng so apple compare yalade kum udeng so kokonon bat unong artan balai ngalangkot bha lane unong udeng so kokonon ngakwa bendon kiso bathiang kum bathiang uso apple te kum dapat kata kakam kanlong unathan ulat khe bat uong artan ba kata kakam kanlong ka babej keren pa te hadeng kata ukran pa ulat keli ya uba oke manta ya tho yanga kumno kane ka khlau barok kan sngeu ya phi unathan ula coba ba kan sengau suk bha bat itnat bha bat borok kilong renti bha
Ukuran pacu ulang ya uba makiru kidei ki badon cing im kumodon mangi uwei pa uwei udeng badon hagan ka klau udon la kacong ka cing im bakarpang congki kumta ha ka kapor uwei pa uwei ubureuru udon la kacong ka cing long bakarpang congki udeng so epel upen mi ya uso bathiang bad udeng ku konot pan udei bacerong bad baklain bha kumta ki ya pher bha hanrei kine bar arpan kidei ki ba important bha te haden kata ukran pacu ula yalam ya unathan syacan ka wei kapung hangta don sipuan bha ki dokha bacengi ha bad hasuin pat don kisim ki bahir ukran pacu ulong ya uba manta mudur lada ka dokha ka ong ba ngakwa ban la her kum kasim hato kata kan long ka badai unathan ulong ba em kata ka kam long ka badai yaki dokha baro lashna bacengi ha bad yaki simpat lashna ban her ukran pacu ulat khe berluang ertat dak baca cai te balai pan phila kwa ban long kum balong ki wei pan phidon la ka chong kalanti bad phidon sibun bha ka chinglong ro hakaba phimpat cu i teng yakata te tulong ki ba kut chingmut halade bad tu ya chaprang halor kata kumta haden ba ula yos ngeu yakita ki kentian chong ukran pacu mau ula kala ha ka chingmut ching perkhat chong u bad ula sang tho ba baro ki breu kim long ka cu ki ya per iwei halor iwei pan bad ka ching compare yalade bat ki wei pan kadai ka bang ra ya sibun bha ka ching cencar bad ka ching sneo te na do kata ka sngi u na than ula sanga ya kata ka ching compare yalade bat ki wei pan kumta ma u la stang ban fokus halaka talent na chong bad halaka kam la chong kumta suki ka ching shania halade kala wan phai biang ka ching im chu una than manta kala stang ban snge fresh bad la snge exciting sa chi sen biang te haden ka to kan snam da ka ching tre stom ka chong u na than ula te ya ka wei ka business la chong bad ula klo long ru unong ai museum u ba khrau ba ha ka shnong bar ko wei te haba ki wei ki kli u ba ha ka no kar kwam ula kala long successful ba ha ka ching im chung u ma u un khe bad un ong artan dale lei wat chu compare yalade bat ki wei pan lada ka dokha ka persang ban her maka barbor kan sngew yalade kum ka failure hanrei lada ka fokus bahapat ha ka cingcingi congka hapa maka kan long try ya ka duriau baro ka wei te kan mau ba ka sngi bat ubanai kim chu ai chingshai ha ka chu ka por hanrei kine baro arpat kidei ki ba important bah kumta tuwat yala kalanti la chong ba tu ya hala kalanti la chong khnang ba ka chingchop ba shisha kanwan happy shisen kasngi te lada pis ngotanat ya kane ka video chonga perlong sngobha like bat share ru shaki perlok chong phi te tangkane hi ngin sai shambiang ha ka next video kublei shibun